Kubor nakaslem jong unausan hima. Hadirin bagi ladap ya general discussion teman tangan khot ya ia in charge bina ya ka jawab syangkunor beron borom sesien ke cingkublai no pai jangan ke sengi na ka benta cungpi ba na ka benta baro ki membar ki beron hari ke yeng beron borom asim reng ne kalat banai kublai ya baro ki membar jangan ke yeng beron borom ki balai sim benta ha ka discussion kabidai bakani ka budget ka penglawan ra mentau senam bat ki balapan pauru ya buon ki ba ki snudai ha ka jengmut ka jeng perkhat ka jengki manwan ra na ka benta ka jingetai na ka benta ka jeng ai jengmot pada ka juga por banyo ru ya ka jeng syai ka biadai bat ki baro ki badan apa kene ke budget dan ke mang tengka ke jungi ai kublai ya ILO i MD Kongres nangta i Alven Kongrona i Pariki Pak Ecuador i Ba Mateo i Ba Jures Ba Edison ke beraisim benta haka neka discussion na ka benta neka budget kaba ngila tabel menta pok ni ka house te panom sim ya kapon nakaliang ka jungi ki isi ha ka bidai bat ka cingpun kre ka jungi ya kene ka budget kum bangalaong ha ka budget speech ka jungi ni lapuson baha ban ngila perkhat baha ban ngila pej baha ba ki baro kinlong ha ka ta rukom ka ban biet ban biang lang na ka benta ka cingpun telon ya kesensyar kadar kaba ngihapan penyai na kaliang gajungi kum ka council haga juga por ngamlaru klemda kertiang dien kendiat syakiki kentien ki bangala kren nadu mencim sedem haka budget gajungi ya kaba kawai ne kentien ka bangala bu haka budget speech kajongaru kolong ba ini ya rengkat syakmat katung kacing ya cong kapor tina kata kadau habidai berkani ka benta ngas ngukum ka isi ka basim nya jingkit kle ban penkre na ka benta ka budget ban pentelun nya kikam kasim nya kita ki benta hak hamat e da ka perkhat benya perkhat bha bat ban pensyong nong rem ben paben ba ki baro ki bengiwan ra leng ba kani ka budget kan long ka biai bai jarenti aga juga por ngas ngauru swaban poish kini ki benta ban kta ya kini kimat ki balai kren lang da ki para member baro ha ka discussion ya kani ka budget ke jangi sngodeilu da ka mensim ka bakhia syungkro bodon brom ban penpau ba kan jindelong ka bakham baha na kaliang chong kani ka yeng ka bodon brom bahaki kenta ki bengedon hakani ka yeng kan long kai ka bakham syongkun syongnia om bengini wanra ya kinu ki attitude ki ba kumbang yoi ka jing persyang nakaliang jong iem bari ban cubab yu bon ke jingkli nre kidon ki jingpun i ki ba ngiui no kum ki attitude ki ba natrai kanra ya ka example ka bamda daitan ya knuksa lani kanong muna ka bamda daitan na ka banta ka jongi ki bala syajiet leng ba chung paj ba ai ba kani ka yeng kumbang ila sim no do basdang ba kani ka yeng ka bakantang ka yeng ka badan buram ngin ya lekat bala kum ki parat khot la ngidon hakaliang ban sinshala ning ngidon hakaliang ka ban persya ka de bandon kata ka jinge buram lang markliang ha ki benta ba per baro pada bapai syakni ka benta kaba yadai bat kacing sim bentalang jong ki parat khot paro na ka benta kane ka budget discussion ngasngo ban ong ka babu roi kini kentien kaba na kaliang jong LO ila pen pauru ya ka cing wanra ka jungi ka isi ya ka deficit budget mentau snem ya kaba menchim snem na kaliang
jong ka isi kawan ra ya ka surplus budget ngas ngoban Bu Ahmad chung phi chung kunor bodan buram nam ta ka jing men toilang cho ka yeng borok ko wai ba ka budget hi ka bala pen kre kala ban long deficit lane kala ban long surplus kam don ha ke idilul ka chungi ban pen i ba man la ka snem ka budget kan shulong deficit be lani ka budget ka chungi kan shulong surplus be ka shong ha ke jing yo lum ya ki jing mi ka shong ha ka jing pen kam ki ba ngimang na ka benta ka jing lot ha ka ju ka por na nguru ban ba kum ka isi ka bangidon menta kum bangla kren na do pasdang ngidon ya ka jing thu ka bala ban pen bha ban pen bet pen biang na ka por sya ka por but kumban syukdau la dengi pej ya ka report na kaliang chong ka CAG report pinyu i ya ka report ka chong ka bakadon ka jing hiar ya ka kranin i ka pa na kaliang ka government of India ka diban penpoi lang ba ka DC department changi kata kalong ka wai ka daw ka bakta na ka bantay changi ba na ka ju ka por kamban syong no ba hakani ke jing persang ke chungi kumbang ong ban wanra ya ki ban penbha ban penbit penbiang kummalaya kedauru na kaliang ki member ki baisim benta hakani ke budget discussion kadai ka sien ke benengkong ka ba ya kani ka tulop ka badai na ka benta ki casual staff bangila pen kiu yaki namar habangi don nang ni ka chingi tiplem ru kadai banton ban shuya pet ya ka jinglong ka jingman ka chungki bak syakri na ka benta ka ni ka yeng ka badan boram chungi na ka benta ka ni council ka chungi na du ka por ba kisdang banwan trei yang ni kum ki casual don ki bla trei san re usnem ma do khadar snem kum lai pan sngau mane ta ki member hapo ka ni ka yeng badan boram han rei kala shulong sa bet kata ka jing siu ka bala siu na du man shwa hai jing siu ibaret kumulai penskeu mene sana chartengka kaman siam chung ke jing tiplem ke jungi kum ke isi ngasngau ngimla bansha ban pek ya kene namar wat apdeng ke jingdon ke jungi ya ke jing bom biang ban yo fon ban yo pisah nrei ngasngau ke jing tiplem jing ke deban kersaan yangi ban persang ban yale ban yarap ya kini ki bapli ki beri kwasal ke chungi na ka ban kentiu na ka banta chungki shu kumbangi keren na ka por banang panbaha hagi jing trekam ki befer ngilayo iru ya ka jing don kam ko chungi kumbangi lapan pau ha ka budget speech ke chungi ya ki jingdon kam ya kita kibriu ki bapro ki basempang bandon hakalan department ki bestat ha kita ki sorbe lene ta ka bing khot langkot ka GIS ban na kata kadau ladon kam ban ru ya ka jingpon kre lada kami kini ki jingdon kam ha ki por ki ban ke bandang wan nang nei khmat banla ban penbha ya kerukom trikam haka ban thung ya kita ki bakot haka ta ka bor na ka banta ka department shu ngiyo i ba hayo bedai bet ka solid waste management ka ba lapan kha lengba ka khat solid waste management act 2020 ka bala yo ya jing mencor hasnem archa ar hadu mentam padon staff don tangki member chung ka solid waste management cell but haba pipet ya kane ka 16 lane ka 15 finance commission ka ba yangi ya kane ka song tengka ban pentrikam kadon ke cing stress ke congka na ka benta ka sanitation ha ka baidai bat kane ke cing pelat ke congka ya kane ki song tengka na kata kadau ngi suthu kum ki sila don kam banang penbha banang penhe bat banang penyar ya kane katanat congka solid waste management kenang ba
enla ban pentri kam ya ka na ka banta ki shnong ki thau na ka banta ki chakayo chakahat ki badan kam ya ka ching khoj ka ching suba ngila ban ong ba bangi pej ye ki record kum ka state ka chungi hibrok away ka ba mangiring ilong shibenta chukum kinok shnong chung ni ka state ngempat don hakata level ka ban yo i ba mangi ngidei ka jela ka ba don hakata kerdan chung ki ba pej ki ba khmi ya ka ching khoj ka ching suba kum bolong haki wei ki benta chung kari India namar kata mangi kum ka council ngidon kam ban shimkhia ya kani ka benta khnang ba ban shukmen tang ye ke jingdon ki shinong ke ba khoj tam ha gani ka jurisdiction ke jongi kan nam toy lada ka saudong ka saukun ke jongi pat kemlong ki bi khoj lang ha ta ka ju alanti shu ngasngau ru ban ong ba ha ka bedai bat kacing penteri kam na ka benta kalan department kaba nakaliang kay si kacung lawan ra ya kani ka amendment kaba nakaliang jong yelo bodan buram cungi iwan ra buon ki ibala kren mene ha ka bidai bat kani ka benta si benta ko mga banbiang ya ka juk kadai ka juk ka benta ka bang ong ngin hap ya rengkat bat kapor kino kicing kela song kunor badan buram kabang iwan ra kacu don ka cing bom la ban priang bej marsen sedang kumbala kedeu ILO mane Henry kumman shu ainuksa wat hakapor basdang ban pentri kam ya kadur thep buat dan ke epek kabang iong kadan pun kacing persya gitu kipor Henry lada kadai kebaran kam ondal akot kata kajing snu thu ngas ngomong ka kam menta kala yat la kayat bet ngangai begini ki benta ke bidai bat kalan ru ondal akot kata kajing snu thu habalai pule habalai duriap bat habalai bakalong kebaran kam na ka benta ban wanra ban penbahaya kalan sistem ke jongi ke badan napo kajing pet cingkmi jong kani ka office ke badan buram ke jongi ladai namar kata ban yaj ban pentri kam ya kani syakmat kam don gono kata kacing persyang nakaliang kacungi kum keisi ban dilute kumbala kren ya kini kibor kibangi cudon boros kata namar ba kacing wanra ya kani kalan siling kam dei ban ong ban kni no ya ka bor jong kidor bar sinong lene jong kihima Henry ka sulong ban wanra ya karukom kabasai kababet bat kababiang ban ngasngo ban ong hangni ban supun kan maulang ya kayeng borok kawai ba hadien bengilayo ya kecela ka bapura na ka sarkar kecela ka bapura ka sarkar cela ka sngo bakalo nga badan kam hadu kata-kata ban bu renti ya kedulir caka badai na kani ka daw kalapas ya kami khalayalan survey and record preparation act khat khandai prapop ban le ya ka cadastral survey ha ka cela ka chungi namar ba kibriu namar ba ka cadastral survey scheme kadang long ka ai ka batma ya ka cela bun kibriu chong ka cela ka chungi kim snau thu ya ka jingmen toy bangiyo bat bangila banyo na ka ni ka scheme te kumta khndiat ki bawan shakmat ban shim kabu na ka ni ka scheme Henry katkum ka section ka balai chung ka schedule chung ka constitution ki caka ki puta bat ki klau ki betap ha ki district council ban pei ban khmi bat lapan kuk boru yaki bekin sinaan halor kalan management and administration kani kala penlong yak sarkar ban amen yak kami khalialan survey and record preparation act khat khandai prapau ban ailat yak district council ban pentri kam yak cadastral survey ha ki caka ba hap hagi district council ban pentri kam hagi jaka ki bahab district council but la amen ya ka ha wakos khat khandai puai hadin kani ka office chung director of land record and survey
Kasulong tang kanong yarap ya ke district council ban penbiang ka manpower ban ke technical assistant ban survey ban snai cadastral map. Wala ai ka bor snai halor kalan management and administration dei tak hadu usna marcha alfway ba council chungi kalayo chung mencur na ulat ya ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act. Nadu pangilayo ya kani ka ai kalong ke jingker khu ya ki paj Jonggari ke jungi khamtam ya uduk usuk nama lengba ka record of land title right certificate lai thu da kibang banjo ya karam na kam ta ka jingdon kam jungi paj ba hagi benta ba fer Henry ya ka juk por ngi i ba ka council ka dai ban nang pun klan chu ya ki rukam trekam jongka khnang ba ka sternot ka bayo na kani ko fes kan long ka ba scam hakmat jongka ai kumta ka council ka kwa man penklanya ka land department daga pa panon kam da ki kor kibor jong ka juk pementa handai ka komtrik kam ka deko na ka daw ka jingbom biang jong ki tiar gitar kum ki survey instrument scanner komputer printer ban print ki map bat kum ta terter ban le ya kene ka don kamru ya ka song pisah handai ngis ngungu bagi sarkar kami kala ban penmi ya ka scheme digital land records modernization program ban penla ya sarkar celala ni district council ke jungi ban pen krek renti ya ki map pat ki duler jung ki try caka kat kum ka juk start bat mai menta kumta dai tat hauni usnem archa fly haga bak sarkar India lang bak Department of Land Resources Ministry for Rural Development Government of India kala penyo ya ka workshop arsngi ka laitrik bat sautrik umi archa fly halor ka ke subject land governance in Northeast India, status and impact of policy reform and regional initiative on customary and indigenous laws, Assam, Meghalaya, Mizoram and Tripura. Namar kata habang ipet, ya kajing temu congka DILRMP, lani ke Digital India Land Record Modernization Program. Kalong banwan ra, ya kajing mentoi shibun yangi, bat kasulong, kalat bangin penbha, banbu runti, ya kidulir caka. Naga takadaw hagani ka budget ka bangimang menta kumban yatip lang barkhot ya kani ka mang pisa chong kani ka benta ka David ka balabay lengba ka pisa chong ka central government ban naga takadaw ngi klem tersat ya kani hapo chong kani ka mang tengka ka chongi namar kawan direct na central government shu ngasngo banong ba hakabayadai bat kani kacing pentrui kam ke jungi mentai ya kani ki scheme ke per ke nuan syakmat arko persen kembala keren mene lawan ra haga discussion kadai ka ha ka ba sarkar India lengba ka finance commission kamang na ka benta ban pelai hadien bala pentrui 40% na 4% juga mang pisah Badia kini ka 4%, 4% na kini ka bentaru kadai ka bahapan panmi lene ban generate lengba ka state government. Henry 4% jo kini kadai ka ba nakaliang jong ngi kum ka council ngin hapan panmi ya kata ka own source revenue ka bala project hagi guideline jo kini 16 finance but kadai ka kamram ka banagalang ga jungi ban simkhia ban pen i bakani kam kadi ban yat bet namar kumboloong ba nadu menswa la priang ban pentrui kam kumboladon ke discussion na kini kisngi ba la priang ya kini ka benta jong ka 15 finance ha nadu ki por menswa bat lab habyaju syakmat haga bidai bat kani ka 16 finance kumbolong mentah Syu ngakwa raban ban baka bedai bat kecing persang kecing ke isi hai bor ibaret na ka benta banang pentulon ya kikam khamtam ka bedai bat ka mai mariang ka saudong saukon kecing kat sia bangilai ngiyo i kini kum kinong mikmat pajba ya kecing dunang nang duna ki ding kiset bat kumbang ala keren baka kala banlong ka wei ke benta congkat sma haki por ki bandang ban balai kecia balai kancia kamta kadaw golong kecing nang senlen jong kiding kisit na kani kadaw hadin balay iye kini kibenta kumbang isim ya kani kecingkit kli
ban wan ra ya ke jing bahabiang ya ka mai mariang ga jungi sasisien ka isi ga jungi kawan ra ya ka jing ya soi rengkat bat kayura kabadai ka international organization ka firm ka bolong very specialized in natural resources conservation nature based solution bat ke banwan ra wingi ya ki bebon ki carbon offset project asal sorong banang ni bakani ke sencam ke banengkong ke bam pacudan manu-manu balik ya kini kedai tangkani ke isi ke congi ke bala sign ya kini ke MOU rengkat bat ke Yura Foundation bat nakabata ke cingtip cung ke yeng bat pintip kambhai kini ke ai ke cingmut cung kini ke Yura ngakwa ban ailang kini ban laj ke sok kerdot ke cingmut ke cing perkhat ke cung pi Yura kadai ke tenglengkot ke bagi cingmut ke bapaka ke cungka ke yeng nak kabenta kini kabakiong ke Indian Ocean Rim Association kabakan top ya ki al fulai tuli ki ri chung ka partai ki ba ya don lang ka ju ka jingmut ka jing perkhat ha kan ukur kom ban kan tiu biang sasisen ya ka jing pha jing miat jong ka mai mariang ka jungi ha bang yo ya kan kalat na so bon ong ha khamat chung ka ni ka yeng ka badan buram tong ini troilang nai bu ya ka no ka jing aratien nai bu ya kata ka jing konyo lani ya ke jing bom syania lani ya ke jing wo dakum ne dakum tai henrei kumbang ila sedang akasin ke benengkong kadai ka concern lang ke jungi baro ngat trai KMDC bangi habangi pej na ka benta ka mai mariang bakala nangring sdot la nangring swai la nang duna kiding kisi ke jungi ban ngaso bakane kanang irap syusyu na ka benta jungi ha ka ban yo ibeng sasisien ya ke jing cerngam kiding kisi ki klau ke bitap hage jaka jong kari khasi ke bai ke jongi shu ngasno banong hagane ke por ba haga bidai bat ke jing persang ke jongi kom ka isi kamdon kanu ke jing penserwakai ya ka pisa ka bangi don namar wat ka pisaru kaman ya kren ngidon ngem dadai ki ka isi ka bayo pahu ya kita ki pisa ke pilai handai susi banong balada kadon ke ong ba yang ni kadon ke persiang ban persuaka yang ni ke pisah nasusi banong ahmad chung fish chung kenor bodon buram ladang inti syaka bala le singin lap di kita nganam kwa ban kren thani kita namar ka partai ke layat plot henry ka ai ke bangi don kalong bangi persiang da ke jingkit kre ban nang kentiu ya kare beneu jong man la ki department ki badon ni kum gonuksa habangi keren syafang ki forest department nga kwa ban pensyai yang ni lu ba hakipor jong kani ka snem kabala lej kaba kajingmi kabangi lum na kaliang jong collection ke jongi kabani ki minor forest produce kum gonuksa bani syailang berkhot haka shitrek April arajar apsa wadu life fitrek umaj arajar apsan haka ba kaladon ki benta chung kini ki bit ki chungi ki ba aiwai ki don ki benta ki ba lum department ka jingmi kalong ar puilak ar pu prajal laispa laifusan ban hadien bana kaliang ka isi ki chungi kala shim ya ka senjam ban syania haka department ki chungi ban lum kata nadu shitrik April arjar san hadu life fitrik umaj arjar punriu kajingmi kalalong riu ko saulak prap sawajar kendai pa sau pusan kani gede ke bang skwa pan peni ke nuksa ba banom don ke sing artatien ha ka biyadai bat ki member badan buram ki badan pokane ke yeng ba kadon ke cing penserwakai ka jongi ka isi ya ka pisa jong ka council haga juga por ngasngo banong ba naga benta ban penbit penbiang ban pensuk ya kir komite kam jong ka department ke jongi lu ngi nakaliang ka jongi kum ka isi rengkat ke cing troilang bat ke finance haga bedai bat ke art bat culture haga bedai bat ka sport ka bat student boros kata pok ka budget ke jongi ngila klop lang rengkat bat kadiji na kabenta way po way MDC knang bo unsuk ban ai ya ke jingkhen jing dia na kabenta
ka ai ke bo punlot hage jing don kam ke chu balai ngile ya kata ka daw bo kongsan kalong ngilap ru kum hak education department ba ladala shubut bet kum tu kambalong naduk menshwa kasem jing e khamtam ya kinong mikmat cungi ke badan nasor banyu i ya kata kalat cingerap bakin yarap na ka benta ki skor ke badan nasor nomor bun na pring ki skor ke badan nasor kita ke biang sudah na kata kadaw ngi bahak no ya kini ke benta sya ka DG na ka benta MDC kenang bau no MDC jong no konferensi unjo ya kalat ban pentri kam ha kat kum ke jing ibet ke jungu ya ka ai ke badan kam da ka ba lada buat ye kendon lada iban pek bit tangi tagi skor ke bolong bom don cingerap no henry mentangi e ke jing start chung MDC kapala da yo i ya ke jing don ke kena skor ke baduk hak konsumsi chung na ka to ula ban ai ke cingkershan ban support na ka banta ka pule ke dangli ke chungki kane ke dei ke kalat tunti ke bangi persang ka bangi kwa pan wanra bada ke jo por nas ngobon ong ha ka be dei bat kane ka khasi KTMC ke bengi ong lengkot khasi traditional medicine chungi kabalapan kharu ya kapus ke batma ya bede bat kani ke benta haga jing sisa ngasgo kumu ya men charge ke finance mdon kam than chu ban ya tai kani bandang pensai kani namar ka jing khia bat ke jing don kam chu kani ke kam layak ren balaya tai lengba kajing keli ke belawan ra nadu melen henry lacar kata setang sikentin argentin ngasngo ban ong ya kani baka don kampalat ban pen khlanya kani namar ngiyo i ya kani ke rukom sumar khasi ke jungi kadai sisa ban trekam sungusi thang gaman sim kumbalaya kren nadu melen baka institute ke bangidon kam shemla trekam kumbadai ban long tang nakadaw kajingi bakla ki polisi ke por belalai dai na kani kadaw ni wanra ya uskatri beri pek nak benda kani kenang bakan negakam kan nomsa ha kata karukom kembang i menta banang ni syakmat ngin la sisa bani i ya kita kinong sumar khasi ke jungi kiban nang kiban yo ya serpiet bat kiban biang nadong sedong ngangai ladang amakla kadai ke buram ke bakraw ya ke jadben riu ke jungi bahati senam ki blalet menshwa uladon what way upara khasi ke jungi naga judgment dia khasi ke jungi ubalayo ya kalat ban lek ban sumar wat hadu u presiden jongkari India te naga takadaw ka dei ke bakhya kane ka kamram banwan ra na ka benta ban penklan ya kane KTMC ke jungi khnang ban nani sakmat om tang bangin sei ya ke bekum kita ki riurang ba lane kilong kme ke baran ya kata kasap balai ulai na ka benta ban sumar ya ki briu om tang akari khasi bat wat syabar jong kari khasi ke bai ke jungi kin yo sisa ban sakri katum kasap ke bau play ulale na ka benta jongki bat haga ju ka por nasmo ban ong kam dei ban don kan no ka jingar tien hage bai dei bat kata ka jing ong double secretary namar la le ekni na ka daw ka jingkhia jong ka kam banyu i sisa ya ke jingtri kam mapura jong ka KTMC manu bampang met hadin bala pendot kandai kelor tam banyu i ba kam function ALM ngasgo kum genomik mat nga pilang sa kayeng berkaway bangin sim ya kata ka senjam da ka perkhat habala penlot dai bandon kalat banwanra ya ke jing penmi na ka bentar jing mentoy ke babun mentoy ayu ban ya bret yo maulonai hakmat jong senang lada kam trikam haga jo por ngasgo ruban pai sya kani ka bentar ka bedai bat ka taxation department ke jongi ya ka ba kidon kita ki jingpun sengau kembalawan ra dai member badan buram ba hage bere bet ka taxation kidon ki school ki bayo ya ki notification ki jongi hadien arpusnem habom don babodin hadien bal pentrikam kadai hoki banjo hadu arpusnem namar bangi bodin na kata kadau ki sayo ya kani ka notification ban ngat ngobono ka jingklan jong ka taxation department ru kadai haga jingla ka jongi ban pensutho bat ban yakren pensyai rengkat berkita ke badai hok ban siu ya kita sekebagi ban siu sungi nama habangi pa ya kini notification ke jongi ru kam dai bangi pa klem ka kendon marka ani jong ka professional tax ka kren syai ya kini balada don na preng kini ke badai ban siu ya ka tax ka jongi
kiba klem but din kiba klem siu hadin laisnem kala dei ka pali ka chungi bangin ya pha biang ban pen kan mau ki khnang bikin dom sakut ngau si ban ong ba kadon ka bakum kata ka jingbom but din runti ha ga bede ba kani ka benta ha ki por ki balalet na ka takadaw ka sa kerdot bat ka sa ka jingbom sukhu ka jingbom shai bat ban weng ya kata ka sok kerdot ka bangile hakane ngi persang ban penmi leng bai tui pamphlet ibaret bahkan long ka jing men toilang ya ke babuan bikin syai kin suthu syapang kane ka badai ka professional tax ka chungi wala preng chu kita nginang don bun ki cingmut ki cing perkhat ke bangin nang le ya ka ba ngas ngo ban ong ba oi ka dei ka benta ka ba kong san la ngila ban wan ra ru ya kini ki department of welfare hakini ki district ki jungi ki bompadon handai nga ong kapor kan sabatai ka talano naga benta ka jing baha chokani ka professional tax department ka jungi kai ka bangila shim ya ka sencam man kani nakalyang chok isi ka jungi naga jingdon sangut ki superintendent chong ka taxation ngila wan ra no hadin bal chong thai ti wei ne ki staff ki jungi kat kum kapor ka BRS ka bangila ai naga benta chungi ngishim ya kesencam ba na kani ka post ka baidon ngin shna sa artli ki post SI nang ba ka jingyo lum ya kani ka revenue na ka taxation kan klan mar nginget kumbaong tu ka tien ka jing klan ka deban sedang na lampai ka taxation department ru ba kan klan ka jingyo lum choka ka deban sedang na kalan kha ka choka ngiken men scam na mar ka ta balang ba kani ka jing persang ke jongi kat ke bangila na ka benta kani ka benta ngen salah ha ka ban nang pendia syusyu ya ka jinglum ka jongi na kani ka taxation bangaso ru ban ong dan ba nganga contract dan ai play na ka benta kilo play ka taxation bahwa ibet ya jinglum ka jongi na kani professional tax kombalap kedau sakma gila don ke cikio abai tum nagari professional tax ke sini nama kai ke bangipau na ka record ka bangiyo na kalyang chogani ki department house nem archar arfusan ka jingi ulum chungi kalong karwi kror khandai pu pralak sau prachar arspa pra but hakani ka snem bang tengka archar arfusan arpun riau ngilai ulum hadu khat ar kror nyup saulak san sanajar riau spa khat ar tengka but ka bangila bandong bahadu kumba nyau pun riau laktam ngilala ban yo lum hakani ka snem archar arfusan arpun riau ngidang kemi lenti kumlak kreni member mana sakmat bagani ka professional tax cungi kan nang kiu na kawai ka snem but namar kata ngam artatin balang ba ka cingi trilang ka cungi ngin sala banang penpha bandang kampen biang syusyu ya ka cingi troi kam cungi na kapor syakapor but kumbanong biang sisien ha ka bedai but ka jing perkhat na kalang ka jungi ka isiru ngi klem song thai ban penpha penmiat aga bedai bat ki kam chung finance bedai ki kam bat kui department ru ya ka ba na kalyang ka chungi ngila sudon kam ya ka bangin wan ra no ya ka amendment ya kani ka fund rule ka bala sakut la slem na du ki por ke ban shwa bat na kani ka daw ngal ngau ban ong bangila ya chakmat ya kani ka kam ban ngangit kem haba kut chung uneus nem ngin sala ban wan ra hakani ka floor chu kani ka house ban ya pej ban ya khmi ban ya tai na ka banta ban yo ya ka fund rule ka batmai sngausi bandong mabarok kata ngila ya klet ya kani ka banta henry ladangi ong baka khendau kadai ka klongsnam na ka banta chungi lada klem pisa ngin namla hi bani pen prekam ka badon kam kum ka council ngasung ko badon kam badi ben pen klan na ka banta kani ka finance department ban ngangej kem lang bakani ka fund rule ka bangin la ban wan ra ha ka bakut chung deus nem ondang ada penbiang na dong sidong kan yarap yigi ban speed up lani banang pen stat syusyu ya ki ko rukom trekam ki ba fair ki jongi but asnguru bonong bahagani ka por haga biadai ru but
kajing don jong kajing pen sengau nak kalian cuki membar ke jongi bagadon kajing pen slam harbidai but kajing ai kita kasih tribe certificate lani kajing don kam ya kata ka baptism certificate ka baboi ya kajing lengo na ka benta banyo ya kum kita certificate ngasngo banong kani ka baptism certificate ka bakiyo na ka benta ki balalong kristen ka sulong tangkum ka weina ki supporting dokumen ka ba don kam ban pentikna na ka benta ki tupat ru ki bomdai na ka benta bandon ya kani ka baptism certificate ki wei ki kot ki baki don ka dai ki jing pensisha ka bakin la ban penya jing kani kam sekmat nang ta shu ngasngo banong ba nakapor syakapor ngin senang la banang penbha na ka benta kiwei ki department klem da don kano ka cing persang banong ban penduk lene ban pensenjor ya ki rukom trikam ki badan ha ki dor barsinong ke jongi lane ha ki hima ki ilaka ke jongi paro tenaka nakata kadau nasngo banong ba ha bakot jong kani ke cing kren ke jonga syo bangan syong ngakarpat namar kata ba kum kit khot chong kani ka yeng badan buram borok kawai ai ngini ya lang syakmat ba dak chingi trailang ga chungi inu ki benta bar khot ngakarmen scam ka council hi ga chungi kan yo banang pendep ya kikam na kapor syakapor sa sikintien nga kwa laban pensyayang ni hagi blay bat ka NOC na ka bentaban mortgage yagi caka ka benta ka chungi ka chingslam ban issue ya kani ka long namar kidaw ya babuan ka dai bet ka ching bombyang ki kot kisla namar banjo ya kani ka benta ki don kam ya ka NOC na ka dor barsinong ki don kam ya ka non income brand certificate ki don kam ban register ya ka lan dokumen ka chungki bala dalabyang ya kitai baro nga ngobonong na kalian chung department ka chungi kinla ban penbit penbiang ya kini baro hapo arsngi te tang kini kintien ke balengkot na kalian ngecing pensyai chunga ngait ba ka kat bangala ngala persyang ban ketalut ya ke benta bar khoi bat khublai sibon syong konor khublai sibon ya ka yeng bar khoi khublai sibon ya diam labiang dan ye Sherman Badan Brom ai kublai ai iam jongka finance ibala ai ketu kejing pensai hoi kidang don ki benta ki ba member kujungi ki 8 pound re ngi kamyo ai kejubab takam lele namar ba ngi suthu ba kelapun ki subject bala keren dari tangga wei ke bang syukwa ban keren hang ni kalong ba nakaliang kejungi kum ki member haba ngi wan ra ikinu nu kejing pen i inu kania kejutang kamut ba ngi ngimdon ke jing syania ngimdon ke jing syania pai ba lai phi ke jing syania opini alam ke isi te nakaliang ke jungi ngi so ba dei pat ke kamram ke jungi ba ya kan nu ke benta ke bangi hapan keren pat ngi hapan pen paung ni ten rewei ba khilapan syai pat te kata ka syong hapi ke isi kumno ba pin ya syakmat ya ke jing tu jong pi re nakaliang ke jungi ngimdon na ke wei pat ka musim ban ong bang idon ke jing khonyo idon ke jing artatin idon bom syania re ka bangi dei ban pen ipat ni so bakadei kamram ke jungi ban pen i Lisbon iam dan kambat pensai anai lak saya mbak equator sa pensai selang san susah abang pik ya pok ni ka budget ya ka digran jong ki MC ka bumut bamdei ki asitep mambaram kamdon kampau ni hawi dei bakani ka digran kapau tu tang jong i chief executive member bat nama tagi member jong ka executive kadba ya ki member ki wei pat kampau ni kan dong asmo banong ka kani ka benta ka bayu mana wei puem disi bala di ban yo ban hok ya kata ka benta kamnon kala bandon sulak bandon cing bakla nono ka benta andai adap mang ladap dan andai ban artien ngai ka assurance spa kata kali bandon kali bandon Kenor maswa di yang menjubab nomor bila ong kumta baka de bandon ada dibikannya ka amount total pada kelai fair bakla bak nomor hang ni la kon tu bitek tang bala tho hang ni jadi biong ta mot ka budget book boro ko igladon ka jing bakla na thalai na kaliang chung member Badan Buram ipet je gede ka benta ka ba khmat
habedai nak benta jong ki EM berkhoi ka benta jong executive committee ka don nak benta pada kuwi ki prime minister baro ka benta nak benta jong ka legislative